challenge. Bad lyngba kane ka por kaba mynta nga kwah ruh ban challenge ïa baroh ka leadership hapoh ka MDA, la la ka long ka NPP, la la ka long ka UDP, la la ka long ka RDA, kiba ju mlien shi mlien ban kren ïa kata ka muda shi muda ban kynnoh ïa nga, nga kren bad nga challenge ïa ki, ba nga kyrpad ïa kano kano ka media house, la ka long ready, pynlong da ka open debate hapdeng jong nga marwei bad kine baroh. I am ready to debate with them. I am ready to debate with them. Ai ba kin wan da ka kynhun MDA. Namar ki la kren muda shi muda. Ha ka por kaba ngi khih ma ngi ïa ka muda ngi la jop. Ka jingïakhih ka jingïaklong ïa ka jingkyntur pud jong ka muda. Ka muda ka mut Meghalaya Urban Development Agency. Ka dei tang ïa ki urban area. Te haba ka muda ka rung sha ki rural area ngi pyrshah bad ngi la jop. Bad da kaba burom ïa uwei na ki nongïalam kiba kren bha shaphang kane ka muda u bym don shuh ha kane ka pyrthei, ma u ruh u la admit ba pleng ba Ardent lada kan jin da long kumne ngin ym kren ïa phi, hynrei phi ruh phi khlem pynshai te haba ka mih ka khubor. Ngam sngew don por ban shu pynshai kaba mih jingthoh u Muphor Nongsain Rupang, ngi don por shano. U paidbah u dei ban i, u dei ban wad, u paidbah u dei ban stad. Hynrei mynta da la jan jan election kren muda, da la jan jan election kren them metor. Namar kata nga challenge ïa ki. Lada kim pan nud ïa ka open debate ba u Bah Ardent, shut your mouth. Ngi ka politics ka jong ngi ngim don por ban pynbeit ïa u paidbah. Ngim don por ban pyntieng kot tympan ïa u paidbah. Kaei ba dei ban don ka aiñ ka hap ban don. Mynta mano ba pynlong ïa kane? Dei namar kata ruh ka sa don ka jingong, too many cooks spoil the broth. La bun than ki nongshep, ka jaka ha jaka ba kan bang ka buit pynban ka jingtah. Namar kata ki kylla sniew ki kam balei ba don ki nongmushlia. Hynrei ïa kane ki mut ban nga kynmaw ïa ka khana hapdeng u suri bad i khun blang. Kaei kaba jia hapdeng u suri bad i khun blang? I khun blang i dih um naneng. U suri u duh, nga mut ban ong u suri u dih um naneng. I khun blang i dih na rum jong u suri. Une u suri u wad daw ïa i khun blang. U ong balei me pynjngut ïa ka um? Ita i khun blang ha ka tip thok thok i ong ngan pynjngut kumno ma nga haba nga dih naneng, haba nga dih ma nga na rum phi dih ma phi naneng. Lada mem dei mem dei kpa jong me, ngam don kpa, la dei u paid jong me. Ngam pat don pyntip ngai phi, la dei u paid jong u paid jong me. Kaba mut phi haduh katno mynta ki pyrshang ban tei pap lut ïa kiei kiei baroh ha u Ardent. Synshar hi ma ki 6 snem, MDA, UDP, NPP, HSPDP, BJP. Mynta pat ki mut ban kynnoh beit ïa u Ardent. Imat da leit ka lait ruh u Ardent. Da duna um ruh u Ardent. Katne ka jinglong ka jingman, kane ka sorkar ka la fail wat ban ïada ïa ka jingim jong ki briew. Man la ka sngi ngi pule kot khubor ïa ka jinglap met ïap, man la ka sngi ngi pule kot khubor ïa ka jingjah jong ki khun samla ka jong ngi. Ka sorkar aïu kaba kum kane kaba ym lah ban ai tang ïa ka protection ïa ki nongshong shnong. Wat la da ki kren kop mynta, wat la da ki ong mynta ba uta u Bah Ardent lada u lah ban pynshisha ba ngi bamsap ngi kloi ban hiar shuki noh kum ki MLA. Ki tip ba ngim don ha kata ka bor ban pynshisha. Hynrei ngi ngi leit sha u paidbah, ngi ong ko paidbah, ai lad ïa ka Voice of the People Party ba kan synshar, ngin khyllie lut ïa ki kam bamsap baroh. Kam dei tang ba ngin khyllie, ngin ym map ruh ïa kito kiba la don mynta ban pynduk ïa ka ri ka jong ngi. Ngin ym map ïa kito kiba la don mynta ban pynjynjar ïa u paidbah ha kine ki sngi. Kiba la ïehnoh ïa u paidbah ba u hap ban ksaid da la ka jong ka bor. Ym don ba peit ïa kata ka jingkiew dor ki marbam mardih. Ym don ba peit ïa ka jingshim kabu jong ki jaka sumar. Ym don ba peit ïa ka jingkiew dor jong ki jaka pule ki jong ngi. Ym don nang